Shim na ka nambar 336. 336. Shaduh wan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Shaduh wan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Da jingkñia bakhuid bad u Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Shaduh wan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki paid Khristan baroh ki ïalum lang. Ryngkat bad u. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingsyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ngin pynmap na U Trai na ka bynta ki pop ki sang, na ka bynta ki lait ki let, na ka bynta ki tam duna baroh kiba ngi la leh ha kine ki sngi kiba la dep, kyrpang eh mynnin ka sngi. Ngi la pynsngewsih ïa U Trai lyngba ki jingmut ki jingpyrkhat, lyngba ki ktien kiba ngi kren, lyngba ki kam kiba ngi leh, lyngba ki pop ki jong ngi, ngi phet jngai na ka jingïeit ka jong U Trai, na ka jingdon ka jong U Trai ha ka jingim jong ngi. Haba ngi phet na U Trai, na ka jingdon ryngkat ka jong u, ngi duh noh kein ïa ka jingshai ka jong U Trai. Ngi duh noh kein ïa ki jingaiei ki jong u, ïa ki jingkyrkhu ki jong u. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, ha man ka Mass Bakhuid kaba ngi wan ban shim bynta, ka dei ïa nga bad ïa phi kein ba ngin ïeh ïa kine ki jingsniew baroh, ba ngin wan biang sha U Trai, ba ngin pdiang ïa u da ka jingkhuid jong ka dohnud, ka jingkhuid jong ka jingim ka jong ngi. Namar ka jingpdiang ka jong ngi ïa U Jisu ha ka dohnud ka jong ngi, ka pynlong biang ïa ngi kawei bad u. Bad ka ai bor ïa ngi kein ba ngi lah ban rah ïa U Jisu, ba ngi lah ban im ïa ka jingim jong U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Khnang ba kiwei ruh kin ïohmad kein ïa ka jingdon jong U Jisu ryngkat bad ngi ha ka jingim ka jong ngi. Dei namar kata ka daw ha kane ka sngi ba ngi wan ban shim bynta ha kane ka Mass kaba khuid, to kein ko hynmen ko para, ngin phai sha U Trai da ka jingkhuid, da ka jingkloi ka jong ngi ban kylla kaba mut. Bad ngin pynmap na U Trai na ka bynta baroh ki pop kiba ngi la leh ha kine ki sngi kiba la dep, lyngba ka jingduwai pynmap ka jong ngi. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, ban da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ko Blei, ko Thymmei jong ka jingai ba kynja bneng, me uba ha u Aloysius Gonzaga bakhuid, me la pynïasoh ïa ka jingpynshitom ïa lade ha ka jinglui lui ba phylla jong ka jingim. To ai ba da ki hok bad da ka jingïasaid lem jong u, ba haba ngim lah ban bud ïa u ha ka jinglui lui, ngin pyrthuh bud ïa u ha ka jingpynshitom ïa lade. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Amen. Ka jingpule na ka shithi ba ar jong u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Korinth. Ko para, nga dei ban kop, wat la ym don ei ei ban myntoi ïa kata. Hynrei ngan kren shaphang ka jingïohi paw bad ki jingpynpaw jong U Trai. Nga ithuh ïa uwei u briew ba u Khrist, ïa uba 14 snem mynshuwa la rong noh shaduh ka bneng kaba lai. La u la don ha ka met ne shabar ka met, ngam tip. Tang U Blei uba tip, bad nga tip ba ïa une u briew la rong noh sha Paradais. La u don ha ka met ne shabar ka met, ngam tip, tang U Blei uba tip, bad u la ïohsngew ïa kiei kiei kiba ym lah ban ithuh, ïa kiba u briew um dei ban ithuh. Na ka bynta jong une u briew ngan kop, hynrei na ka bynta ïa lade te ngan ym kop, lait tang ïa la ki jingtlot. Te wat lada nga kwah ban kop, ngan ym dei satia u bieit, namar ngan kren ïa ka jingshisha, hynrei ngan kiar na kata, ba kumta yn ym don uba ñiew ïa nga palat ïa uba u ïohi ha nga ne u ïohsngew na nga. Ban pyllait ïa nga na kaba sngewmeng palat na ka daw jong ka jingkyrhai ki jingpynpaw. La ai ha nga ïa u shniah ha ka doh, u angel jong u Soitan, uban pynsaja ïa nga, ban pyllait ïa nga na kaba sngewmeng palat. Lai sien nga la kyrpad ïa U Trai shaphang une, ba u dei ban kynriah noh na nga. Hynrei u la ong ha nga, ka jingaiei jong nga ka biang ïa phi, namar ïa ka bor jong nga la pynjanai ha ka jingtlot. Te kumta nga kop sngewbha shuh shuh ïa ka jingtlot jong nga, ba ka bor U Khrist kan dup shong sah ha nga. Namar kata, na ka bynta U Khrist nga hun bad ki jingtlot, ki jingshah kren beiñ, ki jingjynjar, ki jingban beiñ bad ki jingeh. Namar haba nga sngew tlot, hangta keiñ nga khlaiñ. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 34, ka nambar 716. 716. Ngin rwai ïa ka dkhot kaba 8, 9 haduh 12 haduh 16. A to wan mad duk mih U Trai, u ïai long ba sbun babha. A to wan mad duk mih U Trai, u long ba sbun babha. Suk ba shaniah U Trai U Blei, shaniah U Blei Nongdam. To tieng burom ïa U Trai Kynrad, phi ki riewkhuid jong u. Namar kim duk lem ne kyrduh kiba sheptieng ïa u. A to wan mad duk mih U Trai, u ïai long ba sbun babha. Ale ko khun, to sngap Ki sing samla ki ju shad tngen, ki sing bakhlaiñ kyrhung. Hynrei kiba sheptieng ïa U Trai kim tngen kim ju kyrduh. A to wan ma to khmih ba U Trai u ïai long ba sbun babha. Uei ba kwah im slem im suk ha jingpahuh donbok. Un synshar thylliej ba sngewkiar na jingkren ba thung. U Trai u shun kiba leh sniew, u dam ka nam jong ki. U phai ki khmat sha kiba hok, u sngap jingkang jong ki. A to wan ma to khmih ba U Trai u ïai long ba sbun babha. Sngewbha ïeng. Rwai Alleluia ïa U Trai. Rwai Alleluia ïa U Trai. Rwai Alleluia. Rwai Alleluia. Rwai Alleluia ïa U Trai. U Jisu Khrist, la u la long uba riewspah, u la kylla long uba duk na ka bynta jong phi, khnang ba phin dup kylla riewspah da ka jingduk jong u. Rwai Alleluia ïa U Trai. Rwai Alleluia ïa U Trai. Rwai Alleluia. Rwai Alleluia. Rwai Alleluia ïa U Trai. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por u Jisu u la ong ha la ki synran, ym don uba lah ban shakri ar ngut ki kynrad, naba un isih ïa uwei bad un ïeit ïa uwei pat, lane un kitkhia ïa uwei bad un ibeiñ ïa uwei pat. Phim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah. Na kane ka daw nga ong ha phi, wat diaw shaphang ka jingim jong phi, da kaei phin bam ne da kaei phin dih, lane shaphang ka met jong phi, da kaei phin kup phin sem. Hato ka jingim kam kham khor ban ïa ka jingbam, bad ka met ban ïa ka kup ka sem? Hap peit ïa ki sim ka suiñ bneng, kim ïa bet lymne ïa ot, lymne ïa lum ïa ki thiar, pynban u Kpa bneng jong phi u bsa ïa ki. Hato phim kham khor ma phi ban ïa ki? Mano na phi ba tang da kaba khuslai phi lah ban pynjlan ïa ka rta? Te balei phi khuslai shaphang ka kup ka sem? Hap peit ïa ki tiew lili jong ka pynthia, kumno ki heh ki san, kim ïatrei lymne ïathir. Hynrei nga ong ha phi ba wat u Solomon ha la ka khor ka khriam um shym riam itynnad wat kat uwei na kine. Te lada U Blei u pynriam ïa u phlang ha pynthia bad u pynmynta u don, ba lashai la thang noh ha ka lwar ding, hato un pynriam kham bha ïa phi, phi kiba rit ka jingngeit? Kumta wat diaw da kaba ong, da kaei ngan bam, ne da kaei ngan dih, ne da kaei ngan kup ngan sem. Namar ki Jentil ki ïahap, ki ïaniap ïa kine kiei kiei baroh. Bad U Kpa bneng jong phi u tip lypa ba phi donkam ïa kiei kiei. Kumta to wad shuwa ïa ka hima jong U Blei bad ïa ka hok jong u. Bad baroh kine kiei kiei kin sa long ruh ki jong phi. Te namar kata, wat khuslai na ka bynta lashai, na kaba lashai kan pyrkhat hi da lade. Kaba mynta ka don la ki jong ki jingkhuslai. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Phi kham ïeit ïano, ïa lade ne ïa kiwei? Phi kham ïeit ïa ka pyrthei ne ïa ka bneng? Phi kham ïeit ïa kaba bha ne kaba sniew? Ïano phi kham ïeit, ïa U Blei ne ïa ka spah? U Jisu ha ka Gospel ba mynta ka sngi, ha ka lain kaba nyngkong, u kren shai ha nga bad ha phi da kaba ong ba ngim lah ban shakri arngut ki kynrad. Ba ngim lah ban shakri arngut ki kynrad. Ngim lah ban ïeit, kumba ngi ong mynta, ngim lah ban ïeit ïa lade bad kumjuh ruh ban ïeit ïa ka spah jong kane ka pyrthei. Ngim lah ban ïeit ïa ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei bad kumjuh ruh ngim lah ban ïeit ïa U Blei. Ngi hap ban jied kawei na kine. Ngi hap ban jied, ngi ïeit ïa U Blei ne ngi ïeit ïa kane ka pyrthei ne ïa ka spah jong kane ka pyrthei. U Jisu ruh u ong da kaba shai kdar ha nga bad ha phi ko hynmen ko para, ba ngim lah ban shakri ïa U Blei ha kajuh ka por, bad ngim lah ban ong ba ngi shakri ïa ka spah jong kane ka pyrthei ha kajuh ka por. Haba ngi kren shaphang ka jingïeit ïa U Blei bad ka jingïeit ïa ka spah, ngi hap ban tip bad ngi hap ban kynmaw, U Jisu um shym la ong ba ngim donkam ïa ka spah lane ka spah ka long kaba sniew, em. Haba ngi pule ïa ka Gospel mynnin, na ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 6, ka lain kaba 19, kaba 19, ngi lap shai kaba U Jisu um shym la pyrshah ïa ka spah ka phew, hynrei u pyrshah ïa ka jingkhwan lanot ka jong ngi. U pyrshah ïa ka jingkwah jong ngi ban kynshew tang ïa ka spah pyrthei. Kata kaba U Jisu um shym kwah ïa ngi ban leh. Kata kaba U Jisu u pyrshah na ka bynta jong nga bad jong phi. Hooid, U Jisu u tip ba ma ngi ngi donkam ïa ka spah ka phew. Lada ngi kamai ïa ka spah ka phew, kat ka jingdonkam ka jong ngi kam lei lei. Hynrei lada ngi kamai ïa ka spah da ka jingbymhok, lada ngi pyrkhat tang ïa ka spah suda, ngim pyrkhat shuh ïa kiwei kiwei kiba bha ha ka jingim jong ngi. Ngim pyrkhat shuh, ngim kynmaw shuh ïa U Blei, ngi twad tang ïa ka spah ha ka jingim ka jong ngi, kata keiñ kaba U Jisu u pynrem, kata keiñ kaba U Jisu um kwah, kata keiñ kaba U Jisu u pyrshah, kata keiñ kaba ma u um kwah ïa ngi ba ngin leh ha ka jingim jong ngi. Ko hynmen ko para, haba ngi kren shaphang ka spah lane kata ba ngim lah ban shakri ïa ka spah ha kajuh ka por, kaba ngim lah ban shakri ïa U Blei ha kajuh ka por, U Jisu u nang kren shuh shuh kham shai ha ka jingim jong nga bad jong phi. Ha ka jingim ka jong nga ka jong phi ngi don ki jingkhuslai kiba har rukom. Ngim lah ban lait keiñ na kine ki jingkhuslai ha ka jingim jong ngi. Ngi khuslai na ka bynta ka bam ka dih, kumba U Jisu u la ong. Ngi khuslai na ka bynta ka ïing ka sem jong ngi. Ngi khuslai na ka bynta ka pule ka puthi jong ki khun jong ngi. Ngi khuslai na ka bynta ka koit ka khiah ka jong ngi. Ngi khuslai na ka bynta ka jingim babha jong ngi bad ka jingim basniew jong ngi. Ngi khuslai nadong shadong, naduh ba ngi sdang ïa ka sngi haduh ba kut ka sngi. Ngi peit, lada ngi peit shisha, lada ngi puson bha, ngi don shibun ki jingkhuslai. Hynrei hapdeng jong kine ki jingkhuslai, ïano keiñ ngi shaniah? Hapdeng jong kine ki jingeh jong ki jingim jong ngi, ngi wad ïano keiñ? Kata kaba U Jisu u kwah ïa ngi ban sngewthuh. Kata kaba U Jisu u kwah ïa ngi ba ngin ïohi shai kdar. Ïano ngi wad? Ïano ngi shaniah? Hapdeng jong kine ki jingkhuslai, hapdeng jong kine ki jingeh ki jingjynjar kiba ngi ïohmad ha ka jingim jong ngi. Lada ma ngi peit bha ïa la ka jong ka jingim, ka jingim jong phi bad ka jong nga kum ki briew, hapdeng jong ki jingkhuslai, hapdeng jong kine ki jingeh, bun sien ngi wad ïano? Ngi wad ïa ka pyrthei. Ngi wad ïa ka spah jong kane ka pyrthei. Haba phi peit ïa ki longkpa jong ki ïing ki sem jong ngi mynta, haba ki khuslai, ki leit shano? Ki leit sha ki jingdih ba pynbuaid ïa ki, kum ka kiad, kum ka drug, kum ka kynja. Haba ki khuslai ki leit shano? Ki leit ban wad jingpynsngewbha ïa ka jingkwah jong ka doh jong ki. Haba ngi khuslai ngi leit shano? Ngi leit sha ki party bapher bapher. Ngi mut ba kito ki party, kito ki jingsngewbha, kato ka kiad lane ka jingdih ba pynbuaid, ki pynklet noh ïa ngi kein ïa kito ki jingeh lane ki jingkhuslai. Hynrei kynmaw ko hynmen ko para, ka jingshaniah jong ngi, ka jingleit wad jong ngi ïa kata ka jingpynjah noh ïa ki jingkhuslai lyngba kine kiei kiei baroh, ki pynban ki nang pynkhia, pynban ki nang pyntroiñ ïa ngi, ki nang pynkhuslai shuh shuh ïa nga bad ïa phi. Dei namar kata ka daw U Jisu u ong, U Blei uba la thaw ïa phi, U Blei uba la phah ïa phi sha kane ka pyrthei, u ri u sumar, u pyndap u pynbiang, u peit u khmih ïa phi. Kumba u ai ïa ka sngi ïa ki jingthung ki jingtep, ïa ki mrad ki mreng, kumjuh u ai ïa phi. Kumba u pynhap u slap ïa kiba bha bad kiba sniew, kumta U Blei u ai ïa phi. Wat lada phi koit, wat lada phi khiah, wat lada phi don hapdeng ka jingdap ka jingbiang, wat lada phi don hapdeng jong ka jingkhuslai jong ka jingim, U Blei u peit u khmih ïa phi. Hynrei lada phi shaniah ïa u bymman, lada phi shaniah ïa ka jingsniew jong kane ka pyrthei hapdeng jong kine ki jingeh ki jingjynjar, kynmaw, kine ki jingeh ki jingjynjar ki nang wan tap arsytap ïa nga bad ïa phi, ki nang teh mraw ïa nga bad ïa phi. Bad kynmaw, hapdeng jong ka jingeh ka jingjynjar, lada ngi shaniah ïa kine kiei kiei kiba pynsngewbha ïa ngi, kiba wanrah jingjynjar ïa ngi, ngim lah shuh ban lait na ki. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, mynta ka sngi kein ma nga ma phi ngi hap ban puson ïa la ka jong ka jingim. Bad ngi hap ban peit ïa la ka jong ka jingim. Ngi hap ban pynkynmaw ïa lade hapdeng jong ki jingeh ki jingjynjar, ngi dei ban shaniah tang ïa U Blei. Ngi dei ban don ka jingïeit tang ïa U Blei. Ngi dei ban ong ha lade ba ngan wad tang ïa U Blei ha ka jingim ka jong nga. Namar U Blei uba la thaw ïa nga, namar U Blei uba la ai ïa nga kaei kaba nga don ha ka jingim. Tang U Blei uba tip ïa kaba bha bad kaba sniew. Tang U Blei uba lah ban shim noh lane ban weng noh ïa kine ki jingeh, ïa kine ki jingjynjar, ïa kine ki jingkhuslai kiba ngi ïohmad ha ka jingim. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, to kein mynta ka sngi ngin pynkynmaw ïa lade. Kaei kaba U Jisu u ong ha ka lain kaba khatduh ka gospel kaba ngi pule mynta ka sngi. Mynta ka sngi ngi don la ki jong ki jingkhuslai. Dei namar kata ka daw phi wat khuslai, hynrei don ka jingshaniah ha U Blei. Aiti ïa lade ha U Blei. Mane, shakri bad burom tang ïa u. Lashai ka don la ka jong ka jingeh ka jingkhuslai. La shi sngi ka don, ha ki sngi kiba bud ki don la ki jong ki jingkhuslai. Dei namar kata ka daw wat pyrshang kein ban pyntngen ïa lade lane ban pynjah noh ïa kata ka jingkhuslai jong phi da kaba wad ïa ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei, lane da kaba aiti noh ïa lade ha kiei kiei kiba don ha kane ka pyrthei shipor jong ngi. Kata kaba U Jisu u kwah ïa ngi ba ngin sngewthuh. Kata kaba U Jisu u hikai ïa ngi ba ngin leh mynta ka sngi bad lashai ka sngi jong ka jingim jong ngi. Ko hynmen ko para, ngin khapbrip la ki jong ki khmat ha kane ka khyllipmat, ha kane ka por. Ngin aiti kein ïa lade ha U Jisu. U Jisu ba la hikai ïa ngi shaphang ka jingshaniah, shaphang ka jingïeit, shaphang ka jingaiti ka jong ngi ha u, hapdeng jong ka jingeh ka jingjynjar, hapdeng jong ka jingkhuslai jong ngi, un ai bor ïa ngi kein. Un pynkhlaiñ ïa ngi kein. Un pynshai ïa ngi kein. Ba shisha ba ngin lah ban ïeit bad ban shakri tang ïa u, namar U Blei u Kynrad jong ka jingim bad ka jingdon ka jingem jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. To ngin ïeng, ngin phla ïa la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la ïar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh, nangta u wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Shim ka nambar 376. 376. Shi met bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, la jingai u kpu ka waiñ. Ngi long u kew u Khrist, dei ban tylliat ha kor jingkten jong u, ban long u kpu babha. Amen. Shi met bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, la jingai u kpu ka waiñ. Shu wan ngi long u Khrist, hap kem hap khñium ha ka jingshitom, ban long ka waiñ babha. Shi met bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, la jingai u kpu ka waiñ. To duwai ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Katba ngi shong ha la ka jaka ha ka miej khawai jong me ko Trai, pynlong ïa ngi ba ngin riam barabor da ka jaiñkup kyntiew kurim jong ngi kum u Aloysius Bakhuid, ba kumta ka jingïoh bynta ha kane ka jingmaïa kan pynriewspah ïa ngi da ka jingaiei jong me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ai nguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long ba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ai nguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ha me ngi im, ngi khih bad ngi long. Bad katba ngi dang don ha kane ka met, ngin ïohmad ym tang ïa ka bor jong ka jingsumar sukher jong me man la ka sngi, hynrei wat mynta hi ruh ngi ïohmad lypa ïa ka nongmuna jong ka jingim bymjukut. Namar da kaba ïoh pdiang ïa ki soh nyngkong jong U Mynsiem, da uba me la pynmihpat ïa U Jisu na kiba ïap, ngi kyrmen ban ïoh bynta shi junom ha ka jingmaïa Paskha. Bad kumta ngi pyrta jam da ka jinglehniam bakmen, katba ryngkat bad baroh ki angel ngi pynbna ïa ka jingïaroh ïa me. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai ïa U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai. Bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai ïa U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu bad kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi dih ïa kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngi long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u bishop jong ngi, ka kynhun ki bishop bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngi long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ïa ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ïa ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me: Ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai ka don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ka jingsuk bad phi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih ïa u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk ïa ngi kiba la shah khot sha kane ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shong hok ba men rung hapoh ka ïing ka jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khia hi. Ka met bad ka snam U Khrist kan ri bad kan ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Jingim jingïeit me ai namar jong nga, bad nga ngam lah ko Trai khlem da tyrwa. La ka jingim sngewnguh, wat la nga duh kyrduh, haduh ka sngi khatduh namar jong me. Na khet ka jingisynei namar jong nga, la snam me la thyrsiej halor diengphna. Hikai shitom ban shah ïarap diengphna ban bah, katba ki rwai ngan rah namar jong me. To ai dohnud ba me namar jong me, mynsiem ba smat ïaineh kum ka jong me, mynsiem bym ju jaiptei, ba khlem jingleh mynleh, kan leh ba dei ban leh namar jong me. Ka jingduwai jinglehkmen Jubili jong u snem 2025. Ko Kpa uba ha bneng, ai ba ka jingngeit kaba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi bad ka thylliej ding jong ka jingïeit, ïa kaba la klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang hapoh jong ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nongbet bymjukut jong u symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai ki pynkylla dur na shapoh ka longbriew ka manbriew bad ka pyrthei ka mariang baroh kawei, ha ka jingkhmih lynti ba thikna jong ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai. Haba ynda la jop thiaw ïa ki bor jong ka jingsniew, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka jinglehkmen kan kyrsiew biang hapoh jong ngi, ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingangnud na ka bynta ka spah jong ka bneng. To ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi ha satlak pyrthei. Ha me U Blei jong ngi uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap ka jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. To pynlong ïa ngi kiba me la bsa da u kpu ki angel ko Trai, ban shakri ïa me ha ka jingshida ka jingim, bad da kaba bud ïa ka nuksa jong uta uba ngi kynmaw burom mynta ka sngi, ngin ïaineh barabor ha ka jingainguh ïa me. Da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. To leit suk, ïeit bad shakri U Trai da ka jingïeit jong phi markylliang. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim ka nambar 154. 154. A Jisu ba sngewrit ba jemnud. A Jisu ba sngewrit ba jemnud. Pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Pynlong ïa nga, pynlong ïa nga, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. A Jisu ba sngew ïeit bad sngew thiang. A Jisu ba sngew ïeit bad sngew thiang. Pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Pynlong ïa nga, pynlong ïa nga, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Ko dohnud bakhuid tam Jisu. Ko Maria ko nongïarap ïa ngi khun Khristan. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist.